Ka phlim ka sdang da kawei ka samla, ka Liz, kaba dang ïaid sha kawei ka jaka thied jingthied kaba bun briew. Ka sngewkhia bad ka leit sha ka nongap kata ka jaka thied. Ka pynpaw ba ka donkam ban pynphai ïa ka jingbam ksew. Hynrei ka nongap hangta ka ong ïa ka ba ka lah ban pynphai tang lada ki tiar ki la sniew. Kane ka pynbitar ïa ka Liz bad ka ther tyngeh ïa ki tin ha ka counter bad pynjot ïa ki. Ha kajuh ka por uwei u rangbah ba kyrteng u Eden u peit bha ïa ka jinglong jong ka Liz na shajan. Hadien ka Liz ka leit phai sha ki kali jong ka bad shim ïa ki koit ba don snam bad ka bret noh ïa ki. Ha kajuh ka por u Eden u dang peit ïa ka na ka trok jong u ha ka rukom kaba ipher. U sdang ban shon dur ïa ka da ka kamera Polaroid. Haba khyndiat por hadien ka Liz ka pynïasnoh ïa ka tube bad ka exhaust jong ka kali bad ka start ïa ka engine. Ka dem ha seat kali katba ka kali ka sdang ban dap da ka tdem. Hangne ngi la tip ba ka la kut lad na ka jingim kaba sngewsih bad ka la rai ban pynïap ïa lade. Hynrei ha kata ka por ba ka la ïap ler, u Eden u la leit ban ïarap ïa ka. U weng noh ïa ka na ka kali bad u rah ïa ka sha ka kali jong u bad ki mih noh nangta. Katto katne por ki la poi ha kawei ka ïing kaba don sha ki jaka nongkyndong bad u la rah ïa ka Liz shapoh ïing jong u. Hadien u la sumar noh ïa ka bad hadien u la rah ïa ka sha jingthiah jong u bad u teh ïa ka ha ka jaka thiah. U sa thiah ha ka bynta jong ka bad pyrkhat ïa ka kum kawei pat ka kynthei stem shñiuh. Kum lashai mynstep u Eden u sdie pylleng bad wanrah ïa ka sha ka Liz ha jingthiah. Ynda ka la khie ka sngew lyngngoh ban lap ïa lade ha kawei ka ïing jong u rangbah bym shym la ithuh bad ki kti jong ka kiba la teh bad ka pylleng ba la dep sdieh ha khmat jong ka. Ka kyntait ban bam ïa ka da kaba ong ba ka dei ka vegan. Hynrei kane ka pynbitar ïa u Eden. Ka Liz ka ong shuh shuh ba ka kwah ban leit phai sha ïing bad u kpa jong ka u la wad ïa ka. Hynrei u Eden u pyni ïa ka jingbitar bad u kam ïa ka kum ka lok jong u, ka Helen. U phla ba u la wad kyrpang ïa ka la katto katne por. Ka Liz ka dap da ka jinglyngngoh bad ka pyrshang ban pynshai ba kam dei ka Helen. Hynrei kane ka jingong ka la pynlyngngoh bad pynbitar ïa u. Ha ka kut lad ka pdiang da ka mynsiem kaba khia ba ka dei ka Helen bad ka kam ba ka la klet ba ka dei ka lok jong u. Ynda ka por ka la ïaid, u Eden u leit sha ka kam ñiah trok jong u bad ka Liz ka ïoh ban pynhiar mynsiem. Ka pyrshang ban pyndonkam ïa ka phone ha ïing, hynrei ka lap ba kam trei kam. Ka sa pyrshang ban mih na ka jingkhang, hynrei ka lap ba ka la khang. Ka dap da ka jingbitar bad ka la wad lad ban mih shabar. Bad ha kut ka la lap ïa ka jingkhang nadien kaba khlem khang. Hynrei haba ka la mih shabar, artylli ki ksew Rottweiler ki beh ïa ka bad ka rung biang sha ïing. Ka scene ka leit phai pat sha kawei ka jingkynmaw kaba shisngi shuwa kine baroh, ha kaba ngi ïohi ïa ka Liz kaba im bad ka para jong ka, ka Jackie, bad u hynmen nah jong ka, u Dan. La ïohi ba ki shipara kim da ïadei jingmut satia bad bun sien ki ïatim ïamai beit man la ka sngi. Hynrei ha khmat kiwei pat ki pdiang ïa iwei iwei, namar ba ka Liz kam don jaka ban leit bad ka Jackie ka donkam ban sumar ïa i khunlung jong ka. Hadien ka Liz ka tuh ïa u jingdeng jong ka para jong ka ban leit sha ka interview jong ka. Hynrei u ksew jong ka ïing jong ki u bud ïa ka sha ka jaka buh kali. Ynda ka la ïaid bad ïeng ban pynlong ïa ka kali, khlem da sngewthuh ka kum tynrah ïa u ksew bad katei ka la pynlong ïa ka ban sngew ba ka la leh bakla. Ka kloi ban rah ïa u ksew sha ka jaka sumar briew, hynrei u doktor u ïathuh ba u ksew u donkam ban shah sumar kloi ha jingpang surgery kaba dei kumba 700 dollar. Ka Liz kam don pisa ei ei. Kumta ka la leit sha ka dukan pawn shop ban die ïa u jingdeng jong ka para jong ka. U nongap dukan u ai ïa ka tang 450 dollar, hynrei ka kwah ban ïoh shuh shuh. Uta uba ap dukan u ong ba un ai shuh ïa ka pisa lada ka leit ban thiah bad u. Hynrei ka Liz ka kyntait noh da ka jingsngewpoh. Ynda u la mih shabar ka tuh ïa ka baje hangta bad ka law ïa ka price tag, bad ynda u la poi ka la die biang ïa kata ka baje sha u bad u ai ïa ka 150 dollar. Hynrei ynda ka Liz ka la poi sha veterinary jaka sumar, ka la ïoh jingtip ba u ksew jong ka u la ïap noh. Haba ka leit phai sha ïing, ka para jong ka, ka Jackie, ka dom ba u jingdeng jong ka u la jah. Ka kynnoh ïa ka Liz ba tuh, hynrei ka Liz kam pyrwa ei ei bad ka leit beit beit sha kamra jong ka. Katto katne por hadien ka Jackie ka check ïa ka pla jong ka Liz bad ka ïohi shibun ka pisa. Kane ka la pyndom shuh shuh ïa ka Jackie bad ka la leit mar mar sha ka Liz. Ka kylli nangno ka ïoh ïa kane ka pisa, bad hangne ka Liz kaba la dap da ka jingsngewkhia ka la ïathuh hok ïa kaei kaba la jia shaphang jingdeng jong ka bad u ksew. Haba ïohsngew ïa kane, ka Jackie ka la khie thlim shuh shuh bad ka pynpaw ba u ksew u dei tang ka jingïadei kaba dang sah na u para jong ki, u Mikey, uba la khlad noh. Ka la kynnoh ruh ïa ka Liz ba ka dei ka daw jong ka ba u la ïap. Bad ka da sneng jur ba ka Liz ka la khlem lah ban leh ei ei kaba bha. Hadien ka jingkhie thlim bad jingpynsawa, ka Jackie ka bthah ïa ka Liz ba kan mih noh na ka ïing jong ka bad ban ym poi shuh bad pyni dur biang ïa ka khmat jong ka. Ha kawei pat ka jingkynmaw, ka Liz kaba sah ha jingbitar ka leit sha jrong ïing, ha kaba ka kynmaw biang ïa ka jingïohi ba u Mikey u la ïaid ha ka railing bad kyllon shaduh ban ïap. Ka paw ba u Mikey u dei u khynnah ba don ïa ka jingbang autism Bad ka Liz ka dei ban sumar ïa u ha katei ka sngi ba la jia katei ka jingjia ba sngewsih. Katto katne por hadien u Dan u wan hangta bad u kyrpad ïa ka ba kan mih noh. U ong ba ka la sah hapoh kane ka ïing da ki bnai bad ka donkam ban wad noh ïa la ka jong ka jaka sah. Ka Liz ka sdang ban leh romantic bad u Dan bad kumta ngi shem ba ki ju ïalang samla rieh na ka Jackie. Hynrei mynta u Dan u kyntait noh ïa ka jingleh jong ka bad u ong ba u la ïeit ïa ka tnga jong u. Ha ka por ba mynta u Aiden u wan na ka kam bad ka Liz ka pynshet dohsyiar ïa u. Ynda u Aiden u la bam u leit sha ka kali ban wanrah ïa u syntiew na ka trok sha ïing. U ai ïa u syntiew sha ka Liz bad ai jingïaroh ïa ka ba ka la wan sha ïing. U sa pyllait ïa ki tyllai ha ki kti jong ka kaba ai jingsuk khyndiat ïa ka. Bad hadien ba u la dep bam ki leit phai sha ka jingthiah bad u Aiden u pyrshang ban leh bad ka. Ka Liz ka pyrshang ban kyntait hynrei u Aiden u ong ba ka dei ka tnga jong u bad u don hok ban leh kumne. Haba u nang bteng ban ktah ïa ka, ka Liz ka jubab kloi da kaba ong ba ka la armet. Haba u ïohsngew ïa kane u Aiden u sngewkmen shibun bad u sdang ban ktah ïa ka kpoh jong ka ban sngap ïa i khun hapoh. Hynrei ha ka jingsngewkmen jong u, u shim ïa ka kti jong ka, u pan jingïarap ban pynkmen ïa u. Kaba ka Liz ka leh da ka jingkmen kaba dang kyrduh. Ha ki sngi ban wan ka Liz ka sahkut hapoh ïing, ka shu leh kum ka tnga jong u Aiden bad ka pyrshang ruh ban thaw ki lad ban phet, hynrei kam don kawei ruh ka lad. U Aiden u pyndeng ruh ïa ka collar jong u ksew ha ryndang jong ka da kaba ong ba ka dei ka jingdeng na ka bynta jong ka. Ha kawei ka sngi hadien ba u Aiden u la leit sha ka kam, ka Liz ka ïakhih bad ka leit ïaid shaduh ka chimney jong ka ïing bad thoh ïa ka kyntien help da ki rong. Hadien kata ka leit phai shapoh ïing bad ka shem ïa ki video barim jong ka Helen. Ha ka video la ïohi ïa ka Helen kaba shong kulai bad u Aiden u record ïa ka. Ka Helen ka beiñ ïa u da ki kyntien ba har rukom bad ka ong ruh ba u dei ba khlem akor. Ha kawei pat ka video ka Helen ka leit ban poi ha ka jaka ba u Aiden u thiah bad ka ong sha u ba ka ïeit ïa u, hynrei ka ong ba kam lah ban im bad u briew kum ma u. Hadien katto katne taïew ka tlang ka la poi katba ka Liz ka dang sahkut hapoh ïing. U Aiden u la teh biang ïa ki kti jong ka bad um shah ïa ka ban pyndonkam ïa ka paikhana. Hynrei u la wanrah da ka basin ha ka kamra thiah jong ka ba kan jung. Ka Liz ha ka jingduh jingkyrmen ka pyrshang ban ot ïa ki tyllai da ka tari, hynrei ka kum ot ïa ki kti jong ka bad ka pyrta. U Aiden u wan kloi ban peit ïa ka. Ka Liz ka ïaleh ban kyntiew ïa ka jinglong da kaba ong ba ka la sdang ban duh noh ïa u khun ba kit ha kpoh bad ka pan ban leit sha hospital. Hynrei u Aiden u kyntait ban phah ïa ka sha hospital bad u ong ba un sa wanrah ïa u doktor ha ïing ban wan peit ïa ka. U leit pan jingïarap na u doktor Holden uba dei u bahaïing jong u bad da kaba sngewpher u Holden u sngew lyngngoh namar ba u la tip ba ka Helen ka la ïehnoh ïa u dang katto katne por mynshuwa. Hynrei haba u Aiden u dang pynbor, u doktor u mynjur ban leit peit ïa ka jinglong jong ka Liz. Ha ka lynti u doktor Holden u kylli ïa u Aiden ba u dang dih ne em ïa ki dawai jong u man ka sngi. Hynrei u Aiden um ai jubab ei ei. Ynda ki la poi ha ka ïing, u doktor u phylla ban ïohi ïa ka briew kaba u Aiden u kam kum ka tnga jong u. U peit khyndiat ïa ka jinglong jong ka Liz bad u bthah ïa u Aiden ban wanrah umkhluit. U lap ba la teh ïa ka hapoh kane ka ïing. Bad hangta u doktor Holden u kular ban ïarap ïa ka. Hynrei ha kata hi ka por u Aiden u wan da ka um kaba la pynkhreh. U doktor u ïathuh ba ka tnga jong u ka don ha ka jingthut ha ka met bad ka donkam ban leit sha hospital. Haba u Aiden u kyntait ban leh ïa kata, u doktor Holden u pyrshang ban inject dawai ïa u. Ki arngut ki ïakhun jingïakhun, hynrei u doktor uba la tymmen u la ïoh heart attack bad u la khlad noh hangta hi. Haba ka Liz ka ïohi ïa kane ka sngew shyrkhei, hynrei u Aiden u tan ïa ka met ïap jong u doktor bad u rah ïa ka met ïap shabar bad u buh ruh ïa ka shabar ïing. U leit phai shapoh ïing bad wanrah da ka vacuum da kaba ong ba u lah ban pyndonkam ban pynbiang ïa ka jingthut ha ka met jong ka. Ka Liz ka kyntait ban ailad ïa u ban leh ïa kata, kaba pynlong ïa ki ban ïakhun hapdeng jong ki. Ha ka jingïakhun ka Liz ka pyndonkam da ka jingtied ha ki kti jong ka ban shoh ïa u Aiden bad hangta u la ïap ler. Ka Liz ka pyllait noh ïa lade bad ka teh noh ïa u Aiden ha ka jingthiah. Hadien kata ka Liz ka mih na ka ïing bad ka rah ïa ka tari bad ha katei ka por ki arngut ki ksew ki poi ban ïakhun pyrshah ïa ka. Hynrei ka pynpaw da kaba ïakhun bad ka ïoh ban pynïap ïa uwei u ksew. Haba ïohi ïa kane uwei pat u ksew u sngew tieng bad um nud shuh ban poi sha jan jong ka. Ka Liz ka leit sha ka trok ban phet noh na katei ka jaka shisyndon. Hynrei ka tynrah ïa ka kali ha ka garage kaba pynsahkut ïa ka bad ban pynlong ïa ka ban ym lah shuh ban ïaid shakhmat. Haba ïohi ïa kane ka Liz ka sngew ba ka la duh jingkyrmen bad ka ïam hangta. Ha ka step kaba bud ka leit ban peit ïa u Aiden uba la khie bad uba la sngew khih khlim. U pan na ka ba kan pyllait noh ïa u, hynrei ka kyntait bad ka rai ban ai jingsneng ïa u. Ha ki sngi ban wan ka Liz ka sdang ban sumar ïa u bad ban ai bam ïa u. Ka shem ïa ki dawai ha ka cabinet bad ka la sdang ban ai dawai ïa u da ka jingkyrmen ba ka lah ban control ïa u. Ha katei ka por ka pynleit ïa ka jingïadei bad u ksew uba dang sah bad ki bad ki la sdang ban ïaid kai shalom. Ka Liz ka sngew ba ka jingim jong ka ka kham bha bad ka ïohi ba kam long eh kaba sniew shibun. Ha ka step kaba bud haba u Aiden u khie u kylli ïa ka Liz ba ka tnga jong u ka Helen ka don haei. U tharai ba u don ha hospital bad ba ka dei ka nurse. Kane ka pynsngew lyngngoh ïa ka Liz bad ka tip kloi ba u Aiden u don ka jingpang ha ka jingmut jingpyrkhat bad katba ka por ka la poi u la kylla long briew bha. Ka paw ba ki dawai kiba ka ai ïa u ki la treikam bad u la kylla long kumba mynshuwa. Hadien kane ka Liz ka pynshai ïa baroh ki jingjia sha u Aiden. bad u pan map na ka ïa ki jingmynsaw ba u la leh. U pynpaw ruh ïa ka jingshitom jong u da kaba jubab ba u la sangeh ban shim ïa ki dawai hadien ba ka tnga jong u ka la ïehnoh ïa u. Ka Liz ka wanrah ïa u sha ka kamra sum bad ka khur ïa u tymmen jong u. Hadien ba u la pynkhuid ïa lade, ka Liz ka peit khmih da ka jingsngewtynnat bad ong ba u dang kham samla ban ïa kaba pyrkhat mynshuwa. Naduh kata ka por ki arngut ki sdang ban ïa sngap lem. Ka Liz ka pyllait noh ïa u Eden na ka jingthiah, hynrei ka dang teh ïa ki kti jong u ïoh un bieit biang. Ynda u la kylli ïa ka shaphang uwei pat u ksew, ka Liz ka ïathuh ba ma u hi u la pynïap ïa u namar ba u eit pathar. Ha ki sngi kiba la wan, ka Liz bad u Eden kin dang janai ïa ka jingïadei bad ka la shem ba u kham bha hadien ba u shim ïa ki dawai jong u. Ka sdang ban sngewthuh ba ka don ka jingsngew sha u bad u Eden ruh u sdang ban sngew ïeit ïa ka. Ha kawei ka janmiet ka ai dawai Valium sha u khnang ba un ïoh thiah. Hadien ba u Eden u la thiah, ka Liz ka leit ban tih jingtep ha madan ban tep ïa u doktor uba la shu sah khlem jingtep la katto katne sngi. Hynrei haba ka dang leh ïa kata, ka kali ka la poi ha lyndet ka ïing jong ki bad ka Liz ka rieh noh ïa lade. Ha kata ka kali ka ïohi ïa ka Helen kaba mih na ka kali bad ka leit ban kren ïa ka. Ka Helen ka sngew lyngngoh ban ïohi ïa kum kane ka briew hapoh ïing jong ka. Hynrei ka Liz ka pynbna ba ka dei ka paralok jong u Eden. Hadien kane ka Helen ka leit shapoh ïing bad ka sngew khynñiuh hadien ba ka ïohi ba u Eden u shah teh. Ka sngew khih kloi bad ka kynnoh ïa ka Liz ba ka la leh beiñ ïa u. Hynrei ka Liz ruh ka la pyrshah da kaba kynnoh ba ka Helen ka la ïehnoh ïa la u tnga jong ka. Ka pynpaw ba u Eden u la ïoh pang kynsha jingmut bad u la pynïap ïa u doktor jong ka ïing jong ki. Ka kynnoh ruh ba ka Helen kam kheiñ ïa u Eden bad ka wan tang na bynta ka ïing. Haba ka ïohi ïa kane, ka Helen ka pyrshang ban phone sha ki pulit, hynrei ka Liz ka tied ïa ka da ka torchlight. Bad hadien kata ka tep im ïa ka Helen da kaba tep lang bad ka met u doktor. Hadien kata ka buh pat ïa ka met ïap jong u ksew na jrong kita ki met ïap. Ha ka step kaba bud ka Liz ka ai khublei ïa u Eden uba la ong ba u la ïohsngew ïa ka Helen ha ka jingthiah jong u. Hynrei ka ong ha u ba ka dei tang ka jingmut jingpyrkhat jong u. Bad ka ai ruh ïa u ïa ki dawai jong u. Katto katne por hadien u Eden u ïohi ïa ka kali jong ka tnga jong u bad u la kylli ïa ka Liz. Ka Liz ka ïathuh ba ka kali ka la don ha kata ka jaka naduh ba ka la wan sha ïing jong u. Ka pynshai ba ka jingmut jong u Eden ka la thut haba u la ïehnoh ïa ki dawai jong u. Haba u ïohsngew ïa kane, u Eden u dang sah ha ka jingpyrkhat, hynrei u rai ban ngeit ïa ka. Ka Liz ka bthah ba kin pynduh noh ïa ka kali khnang ba u Eden un lah ban klet noh ïa ka Helen. Haba u pdiang, ka Liz ka law noh ïa ki tyllai da kaba ong ba u la lait noh na ka jingdonkam jong ki. Ha ka por nohphai sngi ki arngut ki buh ïa ka kali ha ka tow truck bad phet noh na ïing. Haba ki la poi katto katne, ki poi ha ka police checkpoint. Uwei u officer u kylli ïa ki khubor shaphang u Doktor Holland uba la jah la katto katne sngi. U Eden u ong ba u kynmaw ba u la ïohi ïa u doktor shibun sien mynshuwa. Hynrei ka Liz ka shim ktien da kaba ong ba u Doktor Holden u dei u doktor jong ki. Hynrei kim shym la ïohi ïa u la katto katne por. Haba la kylli ïa ka jingtip shaphang jong ka, ka pynbna ba ka dei ka tnga jong u Eden, ka Helen. Ha kaba bud la pyni ïa u Eden bad ka Liz kiba pynbha ïa ka ïing jong ki ban nang kham bha. Ki sngewkmen lem bad ki pynpaw ïa kane ka jingïeit da kaba thiah ha madan. Hadien katto katne taïew, ha kaba ngi ïohi ïa ka Liz kaba la armet, kaba ïaid shaduh shaneng hapoh ïing. Ym slem pat hadien, arngut ki detective ki poi sha ïing bad ki kwah ban ïakren bad u Eden. Ka Liz ka ïathuh ïa ki ba u don sha ka jaka trei bad ka kylli kumno ka long. Ki ïathuh ba ki dang tohkit halor ka jingjah jong ka Helen bad ki kylli lada ki lah ban peit bad wad ha ka ïing. Ka Liz hangta ka la sngewrit mynsiem, hynrei ka pdiang bad ki detective ki sdang ban tohkit ïa ka ïing. Ha madan ki shem ba don ka jaka kaba dang shu khlong thymmai bad ki sdang ban khlong. Hynrei ka pynpaw tang ka kti jong u ksew kaba pynlong ïa ka Liz ban pyllait mynsiem. Ha ka jingkut jong ka phlim ngi ïohi ba ka la dep ban kha ïa u khun shynrang. Ka dang shon dur ïa u Eden bad ïa u khun jong ki bad ki don ha ka jingïashong kmen lang. U Eden u sngew lyngngoh halor ka rong shñiuh ba saw jong u khun, namar ki arngut kim don ïa ka rong saw. Hynrei ka Liz ka pynshai ba ka dei tang ka bynta jong ka recessive gene. U Eden u ngeit ïa ka jingkren jong ka, khlem da tip ba u khun ha ka jingshisha u dei uba la kha na u hynmen nah jong ka u Dan. Subscribe na ka bynta kum kine ki video.